Ngidap dah kami sim komen hai wingi on one biang syakayeng ke jongfi limbangan ni ke program jong portnet. Bagi dah kuat penya subai fi baru kini upaya kani ke sengi hak kerteng ke jong Jesus ubelang no pendem jengi. Bagi dah sungu syah kini kita yo bala dab hai wingi open keren. Sepang kalong yang kalong sem belai ki jot. Bagi lai pet bun teli ki daw. Bar ngingat kani ke sengi ru ngini kelum lang babun ki daw. Syah bagi ni pun kut no ya kani ka topik bagi lai discuss mentala bun teli kita yo. Bat shisha nilai yo shibun ki jingkar ku lingba kani ka khtian ka jong blay lingba ki comments ki jong fi ba fi yo mat kata ka khtian ka jong blay ka bashisha ka bon ra ya kata ka jimpet mai ha ka yen ka sem ka jong fi ha ka jim ka jong fi ba ngiru ida so comment shisha ban yalap ya ni ka khtian ka jong blay ban kren ya ka jing shisha ka kom kani ka khtian ka jong blay ba kani ka sngiru ida sungu ha kani ka studio ka jong idon kat ipaso bantay bar kom juri pastor molong hey bakin ya let biang ban ya peni nak ni kehtian ke jong blay beli kilong yang kilong sem hagini kisngi ki jot bat mentang kwa ban pet mo kini ki daw bagi kelum lang hagini kisngi ni pet pang ka kiat ni pet pang ki drugs ni pet pang kata ka jingya khalai bat ni pet shu yo dang don shu ka bagi nang kren yo dang mi shu ta ki daw ni pet hagini kisngi bat ka skwa ban kali ni kong dut mo ni pastor mo long hani ka por te beli besar ka ni ka kiat ka ni ka wena ka daw bakalong yang kalong sem ka jot. Kembali shibun pastor rang hakani ka por ke mentah sesisin so kemen manginyo banyak mer but hot kani ka topik ke bangilai keren mental abun teli kita yo. Ngende ka por ngi ra ya kani ka bentah boong sepang ke kiat ke drugs kalai ter wah banyak penkut sendon hot kani ka bentah babun ki long yeng ki jot ka daw ka de namar jong ka kiat. Babun ki kan thai ki yam namar be ki yo yu lok babuat. Bat habasi sen babuat kaktin jong blay ka ong kumni ka kitab jing start probab ka ong kumni haganong ka ba arpo ka khot ka ba nengkong ka ong ka wan ka long ka nong kheben bat ka kya ka long ka nong yamai bat uba bakla daki umlong uba start hang ni kaktin ka jong tra habasi sen ka lakran kam ju bakla namar ka ong bat ka kya ka long ka nong yamai pabun ba ki yeng nganget pini munjur lambat nga babun sen kami ke jing yamai namar ke jing di. Kani ka wan rai ke jing yamai, bat kani ke jing yamai ke jing yanya kailam hadu bandaya pat ke long yeng ke long sem. Fi ka Bible haba kala keren em. De ni makata upol ong ha ka stage kinong Ephesus kelonong ke besan ha ka dekat ke bekat pra. Bat tu wat long pi ki babuat da ka wan. Ha ka badon ke jing kiwen henry tolong ki bala dap do men sem. Pi ada ubriu ubuat no ada kawan dan ada kiat sing sya tu kentian ada buat no ada kiat am open kiwin na berkata ke pen kiwin am kapen do no ya ya ka jinge tip lem ka bayade hakalong yeng kalong sem nekam na pastor khulishbun nam ta kata jingkali ba kata kalong ka jing shisha ba ka kiat ta kata palat hiru ka kata ya kata ka jinge dai ka kata kalong yeng brokawai ba dai heng ta ba ladau jisu umla ban pediang ibu aj ke hima ke jong te kumno ka tengah galak ban pediang yu to bu aj ke yeng ke jong ka ada ke pediang la pediang namar bamban si ke pediang la ke pediang namar ba mdon lat mdon tishu namar ba kala jiet yu ne bakala sya syukur lesi nang kong umdi adien udi te gade kata ba khtin jublai ka ong sti ban kong si koren kan long ban riu kadkot ke bishpok ong lemni ki batu lemni ki bakwa lalot lemni ki babuat lemni ki bakren bay lemni ki bakwan tam kinom yo kenya ke himau blay taktin jo blay ka kang persya hiru ya ki babuat compare ki buat ke da ka jing buat ki babuat ka babel ka ong bay kinom yo kenya ke himau ke jong blay tadai ta ka sngo pala daw pa buat hagini ki sngi don ka kemir ka babuat ki kon ke babuat habubuat kumnon ya tei kabubuat kumnon ya kren kumnon ya perkat habadan ubabuat lene ki babuat ya kayeng tadeng ta lada don ka jing buat ha kayeng tagi yang dalai lir kanom yang marketing jublai ka kren chai kata try isi ki babuat tadeng ta pi ki basngap yang ka ji kren jungi hene ke por kan ma baktin jublai ka kren shai bau trai unum sha ya fi finrong ha ki ma ga jung
lada pidang buat namar ka jing buat kawan rai ka jing jot kumla kren di pastor mena ketin jong blai kadang ka jing amai kadang ka jing tim kadang ka jing tala kadang ka jing pat ka jing pra lada don ka jing buat ka yeng isi don kupala se da buat ru juk kren usnap jar kataru kawan ra ya ka jing dom ka jing pat ka jing pra namar balai bo juk kren mo ni ra ru kata ko riura kamut tang ba juk kren bomon ra ko riura kan biang kata yeng ase ki khon ru aba ki i kata lada ki dei ki khon ki batlot le si ki laban buat lang ya kata bat makir kin jot lang lada ku pa ulong nong yalam ben peni kata kanuksa ki khon ki laban ni poi lang sata kan ra ki jing jot ki kesam don si sien ba udan wei khna udang red pa wan ra ka kiat yeng khulung tep tam udi kan tam udi to khulung jelang yo thia deng ta ba kim tip bo tau khon pleng budang ret ta pli la bu ai la thia lang katar malai bu pa wan ra ka kiat khulung tip umut diga jing di khulung ma di la ka di deng ta ken ko wala wan ra ka jim sa ba ki khon ki ti yang san Nama balik kebi pastor isim menia napok proverb nang kabat homa dekat banding kau heba ketin ko jomble kelakan shine tu bakalong kata ka nur keben berkawan ra ya kata ka jinge mai ne kata ka jinghuri ura haka yeng kesem but abangi pe ya kani nama balik bunsen am bangim dani kata ka jisu thu ya ne ketin ka jomble kelakan shine hang ne but bunsen ngile persharu ya ke iba ketin jomble kuran but bunsen niru ngeju sno ba kidan begini ba chu wanra ki ba uji suru aba ya ka umu pun kelawan te ba uji suru ong ki di te mo ka bagi pe au gospel ka ju yonis no ba bunsen ki bri ki sim ka buno na ka tu ka gospel te bagi ong ru ba uji suru ya ka umu pun kelawan te ngiru ngi di te fi somno kata fi ki bri ula da ki kwa bandi ta ki yo hi ka daw kiyo hi yakinia ban syupen wandur kumno nomar bakwa di te la de daga jing sisa kalong hang tu ba utu unong penyat ya to ka jing khawai ha to ka sngi ne to chief guest ong kawan ka bakhat du ka khambang ka ba man kong ka bumut ka ba shnau jisu ka ba pulong mo u ka khamlong perfect te ban ya kata ka ba shnau do breu but u jisu klam ong ye kle thiat hang tu ne ye kle de ka ne ban kle takinu kunu ke jing kle ang to jisu su ong kalong la long makade kata ka jo kawan ngai ngin di apa nai di ka badi ngai num buat hiro mau jisu ong kata ta utabo buat num lar ta manrung ka banai ta kata ka de ka proof kan ka bau jisu snai ka wan ka bambuat ka bang tamba ka de ka bambuat da kum ta ta jisu bakala kan hami manong yo buat ngam sya banrung ki ma ta kata ka de ladingi Petru nang Matius long bar pun rio ke record bar pun dai ka ong jisu ong direct hang ni ong ngarong ong api banganom di syo nado mentai ya kane ka umso uding wan tat panda kata ka sngi bangin di thmai ya ka lembat pi ha ka hima ku pa jong ong kane ka umso uding wan klam ong ka badai bit tang kata ka wan ka bubuat te mandi thmai hai lambat pia ka hima ko pa jong ta ka shai ta kata mabu ai utrai ngai kam de ka bu ai ka ba pen bu ai hado ba te briu shu ne ka ba pen bu ai ban le kulmar ka ba pen bu ai hado ban wan ra ka jing ya mai ya nia ka jing ya ben ka jing kho jing ya kha jing ka no but bunsen ro gibriu gim su thodo sa hai ba ka bible ko ong te ba baru tahu ba di daki umlong bestat mabeli bunsen apa ngidi gibri kiat bunsen ki peleran ya la dia kata ta ka dei ba peleran kawai ka dei ka bangi hap kli beli ki poi bandi kiat kadau ki donal ka jong kadau dan ki porang samla ka kata ka jing sotanat samla ka jing shongkai ba ki parlok poi yedi dan namar sosi dan namar lala ka jong ka jing sam handa ka ba sosi bat kata ka jing sosi ro kam kot ni na ka jong ki ba ki di ka kiat bagi perkat la rang ngidi kiat ngin laj fi kadun ka kentin kiat bat wine ka kentin ni kala ya per mak labak mo boong alkohol bat wine kata kala de jing per tang di kaman sung thu nama ka alkohol ka ade kita ki strong drinks ne kita ki jing di ki bala long
khor ta bat ka bala khle da ki thiat ngo bat la shet ya ka la pan bi ka kiat da ki babon du khaw du ko bat kum ta ter kat kum ki jaka ki pan mi ya ta ka kiat bat wan ra khnang hi bu briu un buat abu di un buat halu ya ka wan lashna ban refresh mot ban pen pengat ya ka jingmut ngi hab ban song tho ya kata bat kam dai ka jo kadai ka jing ya pher hoi wat la da ka wan soro pidi si bilor ta buat hi kan hada ka tu ka jing buat pat kaya pher ber ka jing buat kiat ta ka jing buat kiat ka penlong yu briu bu ukwa man ka sing bandi ba ka jing kwa di wan pat kam penlong yu briu man ka sing namar kam penlong yu ba un melin ha kata ka benta kata ka di ka jing ya pher Maka kiat haba kawan am hadu ka pelong yu briu ba la ka ktai ka jimu jim perkat ka ktai ka ya kata ka jingem ke jong o bad nadu nungkong usdang sha bandi parman miet hadin la sedang di player step kum ta ter ki kentien ba ong bad babun ki di hadu ba ki klet no ya ka long hien ki klet no ya ka lok ki khon klet no ki ke bad kum ba la menela lamprang dai pastor ba la kren ba wat ki kentai ki di mentale ki don babun ba ka jaka shilok ki shong ki di ki klet no ban pe ye ki khon namar bale Kini em kala sutet bah haka jela ke jongi. Hoi kini kawai nak bentar ba ai tax ke sorkar. Mo hana kini kawai nak bentar ba penjat ik babon ba ki long yeng ken. Bahai ba pindah yo i bo orang ba khasi. Ngin keren ye pi ke jing sisha orang ba khasi babon uklat. Tang haki kerta lai pusan hapok san po. Bon ki do no ngim dadon ki riu rong ba. Nganong ye pi kinda poi yak ta jing long temen dah. Namar belai ki klat no hakata babon dei namar kata pindah pe kalok kayo be so the way pat ulok namar belai une ulok menungkong u no namar ke jingdi ke jong u yap no bar maka kadang dei ka kerta kamla men somor we kayo briu no kabamut kadon ka we pa ka jingta baki khon ki sedang ban he no hakikti jong ki panak kadau belai kadai ka kiat kani ka kiat hadu ka kejap dei kata bat kham ta me dei kristan Wat habang gidei kristan ro em ngala banong fi ke dongrim jong ka tin fi pol wat bu IP deka wanya na kiat da wang do handai wang tulong fi ki badap do men se ma khoj namar ba kim dap do men se ma khoj yo pat kani ke jaka da ka kiat ke bat kani ka kiat em ka wan ra bat kham tam tang tang gidei do ka jing biet jo ka kentai ha ka long yeng namar ha ka por badang yalang tip tu budi pediang da tapi la pediang ya unong di nongkong ni tapi pihak pediang ru kemulok ru bedi kan lara pinang no ban sungtho ban jet kadang don galat galenti to yo don padu briu ba onda hadina bod la song khau poi bandi pihak ban start kum kan thai briu mla ba pin chi ong be ngan sneng yo ulok kum sneng ki khon kan dan bon ba ki kan thai hakani ka jala jong yam ki sneng yo ulok kum sneng ki khon ku bang ya jukran barabor mo ki kan thai chi ong doi lem pastor ba ulok jonga on kongo yanga fi kata kam dan apa ka bible dah Kam dia ya pi ban seneng ya u, kadai ya pi ban buram ya u ka Bible ka ong mo, ban pen kongo. Handre kata ka pen kongo jo pi de ha utrai te nong kong jua. But duai ken. Ya saat nyam ta jong o. Bo trai kata ma me pen kala, namar pim la ta ka bor la de, da ka buj la de, da ka jingkren, da ka jingyam, da ka yu, hade ka shumi be tang ka jingyamai. Namar unum la su tu, kidon li ke yeng. Ba mestap ulok ba pi sab jar be ke bong kalok. Bukan di dah. Dami telah kala repeat telikas baik man kasih repeat telikas baik kidon boong mo mestep te buat kelok dami buat ulok kan but bun sien pet ke ka bampen mi kami ke jingjot ke jing pra te belai pat ade be tang kata ne umdan no solution na kawai kade kata ke jing keli de hatu umdan solution na kawai nganget ka don bet larang nget how try ngila yo i ba bun ba kalau ke start nganong ye pi ngakan mau do ni we i long keme umdai ulok ubadi hari kadai ka kebriu ka baklan jinget ba ngakan mau kata kala kham slam mandam kadon kata ka jing syakri bangi ya selok spang ka jing pen baptis bangi ya pen krek ban lek ka jing pen baptis utau ulok suan bot na hari utau ulok kata ka jing hikai ulak tak hadu kata ulak kwa ban pendep lang beruang pastor ngila kwa ban pendep ringam dan jan busli ngai itai lok iong em ngala wan ra ya kajan bisli dah ulok dah kajingai ba ulok ru ulek sekajing pen baptis pi ulok le klampan kre uang ngamdan jan bisli kalau kelapan kre na syong no hakata la pi yo ulok bebuat ngatrai ke kan thai beriu ka haban start pi ngamong ya like no ya pat yeng no namar katakan di ke solution pila ban ya like kidon lagi beriu tip yo ni ulok menekong ru badi uba ru badi balai ru badi
Kata kabamon, nong di ta kapong. Kidon te bakum ta, kina makim nang ye kaban day nama kata ngamong baka jing solution ro badai ban pelat. Hanrai pi haban sutu banong ngadi ban lem no. Nganget be hak bajing long men sim ngi haban ra ye kan katma ka bakan jadok jong ka kia. Sya katma bakan jaman sim ba ondap no do men sim khot ken. Tingi haban ye duai ye kata. Ngi haban ye sutu ye kata bat kindiat. Ngi na ya barbau syu ta. Kaman toy ka jing kra. Nem no no pastor. Kadai pastor kata namar balai ngi kata te. Ngi kata ne ka jala ka jungi haki yeng ki sem ki jungi. Basi sya ka yeng ka pat ka pra ka yeng ka dan ka jingyam. Tana man tani ka kia. But ngi da sutu ate ba buon ko magfi ong fi ba wan cheniru. Kidi gilong kami sudah. But ka problem ka de be ka tahiru. But de ka ta ta raw ngi hab sutu ba ko magfi ong fi ba ka di na ka khtin ka jong ble ka bure ka basta ka te la ka yeng. Ngap sutu ba hab di bandan ya ta ka jing start ba kani ka solution ka de be du Jesus Christ. But la kai longi ka long sem ka jong fi ka ya limba kata. Duai pan bor nu play Kadai. bau di play ban wan ra ban intervene ya kan ka yeng ka sem ka jong fi ban wan ra ya ta ka jimpan kala mangi sutu no mar balai ban ong no ma ku mu breu bala hap ka kiat ku ma fiju ong bai man ka por ba u de nong pang ya pe ki kum ki nong pang maka ade ka addiction ki Tarau bun sien ku mu breu te u kwat no ban laj no te na ni ka kiat u kwa no pe u la i si brai u i si arbanai Henrik namar ka to ka jimlien te kawan ra biang te kata tarau bunsin du le da ka bor la DM kan wan biang seju kan wan biang seju tarau ngi su thobe kam de ka bor la de ka de be ka bor ka jong trai ha ka jim ka jong ki bar kum juru ya yo ha ka ni ka skiru yo fidan mang ne fi pe ba ka long ka long sem ka jong fi ka jot ba fi iru bo kurim jong fi ula ai le da ka bor la de kan ma da ka bor la de ngi num la iru ka de be ka bor ka jong play ha ka jim ka jong i Duai bau train kata train pen kala ya kalong yin kalong sen mau kaktin ka jong blai kalong lupa bau tau bau bakla daka umlong ubasta Kadai. Pi bakla nang kong te. Dia kata. Ni ai man sei me pi ko ki rang ba bat ko ki kan thai. Wajipoi bandi kan. Ngi sosi man ta. Bun de kan thai ki badi na. Ka yeng ka jat. ka jat Pun ba ki kan thai ki di ka jala jangi. Ki don le ba ong ta ki ngim di kiat di biar. Ngasi orang biar miot na dukan dekhau ta. Yo ini ada one story ta. Tadi nama kata wan ngop kita. Ba pen la. Bat la da. Ngi du nang ni na popot na ngila manong pi. Ngi it sisa. Ya ki briu ki ba di ro. Ngi it da ka jing it jong try. Man ngi ong to jam no to kia no. Ba pen la bandi no ani ka dawai. Nama ba bon sen long ko sik untuk beri dawai ta. Ulah mana tu di dawai yang lalu miot dawai orang sokyu BP, baik sokyu sini sokyu kunta dah. Wat nong dikiat lalu miot am uskul mar menang bani ukwa. Tadi kata ngidon hang ni tu ban kersan pi ban yarap pi ban aiman sim pi ban ong tu like no. Ngitip ban ong pi kakiat am dek bang belek sobha ta. Bakilek sobha ki DM. Nama haba yak beri rudi ta susi. Haba pang ru basusi rudi. Kedai baik tangkal along kum tu dawai badon kam baik kedono kapor. Tingi duai ba pinyo ia kancing pelat. Bat kam ta me haba pilai apa ya kaban ya syongka tangkawe ngala ban ai man se me pi la pi degi kan table pi yo ulok bedi kade tangkawe ya pi kaban duai bat ka bible ka on pi job no tiau ya ki ke baro da ka jing ye kabamot i je u kum nong pang pet je u de kum ka yo i bu utlot sisa kersan ai bor ya u pet kat tu ka jing het nya kat tu ka jing berbau kat ba pidang berbau ka tau dang di da kat ba pidang ong kat tau dang le to le no de ki ai ke kana wanum pet ya la deru kum basyaram pet jadi kum nong job hari ban long nong job ya bele ke jing le babakan wanum ailat baka kiat kan penjot ke yeng wanum ailat ke kiat kan job ya ke yeng ke jong pi ta job ma pi berkata ke syong mong atra kum mene bil ong ke jing start ban pan oble ong atra ai nga ke jing start kum nungan le hoi ngai kwa ban viki briu ki don mo ki balet balet detox kum ta ki ngop biang hi namar bale fitep Kau ke dia ngalak masuk tu em kini gibri em kilong mentally kim long strong. Nek cimut cim perkat ke jong ki kim long klanja. Tang sikiwan ke stress ki lalai be kata. Dei kata happen klanja ki. Nado ke jing long mensim, bat ke jing long jimut cim perkat ke. Para pasisen ki klanja ngakwa arban ong epi. Balada pidon usamla ubadang di mentah. Lada umtra ban pelaj pet no shwa. Lada ulok jong pi udi usdang bandi don nei we ka ngatip bayita. Yang kumne hana. Lang kata kapor ngapadai pastor mo ngadon kata kikam mangikit hagasnong di tai kong yo hana ngate ngastunat pai ba ulok ngau dadi nga balai udah di tapi kom sebun
Hana lada undi khap nap ubi tar udah udah di ubah men sem. Man ka susi man ta pangandai kundu yu ta udi palat. Namar beli ilok nengkong kemen dah. Pa yo ilong ta. Ai men sem dah. Kalau ki ai men sem dah. Mla mantep. Kidon le mo ba ulok undi be yang li pentet na one story. Perkat pi. Yakum kita kata kam dei ka jing start na. Ka kata ka jing start kare ba pi yang haka nongrim jong ka tin ka jong belai. But pi duai pi yasat hoi tang deng ulok jong pi usho pi namar buat urakti pi pihak ban sutur ban yadai kamet gel jong. Namar kata kam bah ngala ban fi ban chu sha ya kata kam bah hiru namar kam dei ka met jong pi kam dei ka punching bag ta bu usho ka bemon. Namar fin sapang fin sa iu pihak ban sutur banong kumno ngan lai pan bor no belai ke. Pan bor no belai pet yo ulok jong pi ru yo dan ki jing ki tension ki yo biki ai nang ke ban keren nang yo mat lada kalau gidon ni mentah senrang di habenya poi benia benta don ki senrang bam di mentah ka kanthei ta di don bakli lem no pastor kalau ngabadi lem no Lada utengah ubu ai ke tengah kaya sya ngasngo kan longkom ju hiru. Utengah wa ban ya sya ya ta tengah wa ban duai wa ban kelabamut ma uru. Kadai kata sisya ko mi keren dok mene balada kadon ke jing bu ai hayi kam kata te tang kata ka jing esngo tenat hayi yang sam. Mereka kata ka koi ka khia but lada ubrio udi ne ka brio ka DM ka jabiang kambiang syo ka rokom perkat berdan kambiang syo ka met ka phat ka telot pakani kan kata rawat ya ka yo ka kot la thaj li bela li sngi kala syukwa ban thia la ne la syukwa ban shong thaj be tading ta long kan kata lu dah baro kiliang tading ta lada ka tengah ka bu ai ta kan set ja kam no kan set sya kam no tading ta kan pet syu kam no ki kon ki kti ada de ulok bo kambiang to biang hi de ulok bo kham snil tengah trai la yo na ka wei ka lok tading ta mono ba jenjar ki kon ki kti ndai ta ki kon kti wa ka bre ko badi kan jenjare to lada ka don kam don jam to compare kata ndai lada kam don so kam ka jam ni kata le nang jenjar syo maka de kata ngai sisen badi padi kam bet chui ka kam ka jam do maka de kata kam bet ite ke tading ta bani ba poi hadu to put taka bahang bagi kiar na do bastang marha perkat lupa habi I lupa gitu ki badi ki longkum no rebut sin ngili ita dadi longkum no ndai kuat la kata kuat hipat bandi taka de kata chang la de banyo jing sneng de utiki wi di te ki longkum tai wat udrok surte la ita dadi longkum to ndai ki brio pat wala kata ro ki kuat hipat bandi temengasngo kata ka kajing syukur kajong maman em kajor do kata-kata bo bre ukwa bihi bandi wala dawi I bo ta wadi ujat bal uyap ro tagade kata ngasgo bahaga baken jadok katlot tedeng tangiran kam yau men sim ba ko ya kajing em kajing yu gaso kam tagatai ba ubre uhaban kala ka bamut uhaban da kala sisya bo unomya eklenti kajong u na ne unomya ya kata kajing bot kajong u de eklenti na kajong try ba kajing bot kajong try asngo tang katahe wala da kadon hi ke jing bu ai kiat na bu ai drugs na bun ke jing bu ai kai yang kampoi si sairo kajot baik gayang haba poi ha ki jing la de ka kiat ko malong pastor ka drugs fi ka bible ka ong na ka gospel jong Lukas ujisu habu ya kran sepang ini gisngi wong hanong ba arpoe de khat ba life south ter ba hang tu ka kran sepang jing bu ai jing ko slai per thai ba kata ka sngi yo ka kindet ya pi kum ke jingriam kalap ya pi te pi kini baro em ke di ke jingriam ya ubreo nengkong ubreo usutonat ba hari hadin ka riam mat ka kecap yu em ka penjot bat kam tam em ngi la ban ong pi teng teng ila yo I haki kme ki kepala jong kilong kunta ha so si ba ki breo ki khon bat ki but akaju hi ke mati jong ki kme ki kapa ki ba ki la le jaka bakin kelano te ngim dei ban klet ka thmei la da ka de ka ba ladang iyo I baga thamei jungi na kata long yeng ka jungi bangai bangi wan ka de ka basneo tengi de ban ra no ka jing kala sha kata ka jing bahada bat kata ka de kai ka ba utrai ukmi lenti nangi hadai babun sen mangi pan am ngimle ya kata am ka bemut hi ngialam ya kata sha ka basneo namar beleng kumbala ong pastor mi bat ngak konturu pi ki kme ki pahang ne akwa ban ong pi pitep lada pi di pia buat kumne ka kata ba ya kata ka jingmut ji perkat jong ki khon bat ki yat na ka mental trauma
Bat kam syai te kajing macam perkat. Kim la ban im kum ki nong job namar balai. Ki kmi lenti na ki kmi ki pa ki bakrau ki kon. Hela da ki yo iya kata am ka kata ba. Ngia kerpat ya pi da kajing ik ke jong tra. Pan bor no balai. Pim la wan na ki jing selok wan na ki jeseng. Duai pan bor no balai. Pim la bet na. Job bet. Kena no kajing ba job bet. Pi ke drugs mentah ka sutit ngalongo kini ki kena ki badang supaya syongka. Ulok orang lah food lah di drugs. Kunta. Wah vika penjat nabi. Namar. Cisian pipoi cakap jibuat nyam. Barabor ke jingbuat ke pelong bapin i tang ya lade. Bapin i silut ya baro. Berkata ke jing riam ke bekra. Berkibriu ke i tang ya lade. Ke melak banyo ke benang. Dari tang soitan ubu i tang ya lade. Ke bemut upen kala. Long ya kibriu ban but yu soitan ta. Bat dei ke ni ke penjat ngan ong ipi. Kam pa me haka jala jungi ngimdan ke ratio. Rengala ban ong ipi. Nada Kenya ke 4% ke ega ke daw ke mengilai ya keren kini kita yo em. Na kitu ki daw ki kam duna ki yang ki jot. Hare bak jot bha ke de ke ni ke kiat. Ke jot bha de namar ke ni ke jing di buat ngala ban vi ke drugs. Bat kiwe pat ki jing danam ong tang drugs. So kiwe ru ki jing di buat ki don. Bat kam tam kata ka benta ke balai benta sing ya keren do kalai. Fika kalai ka bak tak bah. Namar bo hak jala jungi em. Kani ka kalai tang em kalalong. Ngam ong tang kalai kot. Harangi don bun ba kijing kalai mentale. Bun ba kijing kalai. Bat ngiklat nok ke bak tin ke jong blek ke keren. Ma ada ngia puli na ka probab lenong ka bak kat line ke dekot bak kat way kom ne. Ya ka spa balayo da ka jing thala an penduna. Helai uta ubelum da ka jing 3 minut unyo ya ka jing roy. Pi kalai ke kespa bayo nakaba bakla ne nakaba thala nakaba thala ta cisen ba pi kalai kata kespa ka ba piyo nang ta hakamat jong blek kam dei ka bakot dei kata kidong elakai kotas tentang kita lekai kalai kilek chaklau sa cakap na mo bayi cakap bayu i de tang hayang ya breu kan mo hayang ya breu ta ke tentang lekila klub tu kabat dan ru wat aktu katraro mo kidan aingo mentah bebun gila khamesai aingo yo blay hari kidan ki khalai korong bot ru la ka jong he ha ban le ka ngim dan ye kata hari sisin bala thong na kata pisa ban ya khalai te ya kata bat ka tin ke jong blay de na kata kala ong lupa ni be ba ya ka spa bala yo da ka jing thala on penduna mut pi khalai pila ban job mentah singi la chai pila dulut khalai tim ngidan hadu bala klat kau ko na yeng khalai ka tim mentale sedon soki khalai online kenang ta sedon gitu ka kwai dok ka fishing competition ong competition soba solo jong beri player dah ngasi ong yung ngini lihat competition ong you fishing to ngapi practice kum dopat nomor kerana ke competition mah sendon competition ha practice cua mana you ngah kebu lagi jikli pi practice hey pat oh katu kam dei competition kadi ka khalai bat ka jing kwa lalot pi kanu ka spa ka bangiyo ka ba long thala ka ba mot pi ka bible kong hap penjau sep ta kamun ka kam dei ka jing tre ta pi penjau sep dei ang ofin nama kidon ki jing tre ka bang ka jing perkat ngida 3 minit banyo katu ka bainong kata kadi ke bau bleu angan penroy ya kata udah keren sai ha kani ke jaka uang ngale uta u belum dah ke jing 3 minut unyo ya ke jing roy pet dah ke jing khalai kat no vio pila ban khalai khon dan ki breu le ha kani ke pora kham duna mon chwale wat si kha khon kita thok team chwa la yu by team ngini le happy birthday fi kat no na pini le kata pi kat ni ke dei per sosi ban ong biang so chisien ke jala jungiru kayo nong bahan hakalai ke teks. Tepet bah kan negeri ke jala kristanda. Pet ke ike bajia. Habiar ki kange ke kiat. Ke jala ke kange ke kiat beniu. Ha Gujarat kang ke kiat. Hari Meghalaya ke de ke kiat. Ngamdan ni ke jingkeli ya kidon ki badon halor. Handre ke ni don ke jingkeli yo pet bah kan ke bomon pet bah. Ukan zoom palate ya kan ni. Baka sorkar ko ngin sim no. Nong na kan ni ke benta namar ki pet bah. Ke bomot ada ngi pet bah ngim 3M. Ngila baita ngila don sodak wei kalat ban pen kiu ka khajana jong ka jalak jongi bat kani ka di ka wei ru bakanta ki khalai ka pe ki penjot vi ki bu benda kawan ra shaka jingjot bat kani ka di ka bakrau ba kalong yeng ka jot la ka de ha sor lane sa nong kondong kani ka di ru ka benta ka bawan ra shaka jingjot bat unong khalai baro em utip tang ni ka wei upar khat bet bu unyo
unyo. Namno na pastor. Unong kalay te umut biya kata hibu unyo. Dia kata ka di tangka jing syukur. Ulaban yo sisian arsian. Dia kadu te borbor. Balay ban ris ya kepisah ka jong fi. Hakata ka bom tikna. Tadi yang tada fi kwa ban ris kepisah ka jong fi. Ris hakata ka batikna bakata ka long ais kambulay. Fim ais siya buriw fi ais utray. Bade yang ta lada fi ai ka don bet. Kasispa na kispa ufinyo na utray. Tadi yang ta wanam kalay ya kepisah ka boblew IFP. Pio itu kepisah mde nam ta ka jing kalay. Pio nam ta ka buram jong blay. Tadi yang ta boblew ai itu kepisah ka bafin besar ki kon ki kti ki jong pi. Pio itu kepisah ya ka bafin nang laan penroy ka kam ka jong fi. Pio itu kepisah ya ka bafin nang la ban le ki ba saiso. Haga jing imu jufi ban shu ya terno lane ban shu ai no kumta haga bam don ke jing pentikna lapin yo abiang eka ne kumno tega de kata wanum khalai bun sin ka bosu si ka long baki bari ki khalai wa laga jong jing imru tading ta oi vila mani khalai bar ka pisah rei ka bamut hiru pia khalai ba laga jong jing im ka jong fi tading ta uson perkat longrang ba wat nomle ya kano ka ba pishus ngo kumbakan long ndai da pentik kena ya kata ka jingle ka jong phi na ka khtin ka jong blai hatu ka khtin ka jong blai ka sha ne kam sha ya ka bakum kata tadin ta bon ki bri ki jalan ti ka daw ko long bakim tip ka khtin ki ya da ka jing penshoi penshit ne se da kata ka jing mudur ba nyo bet henry kaditang ka syukur ka usay tanong syukur ka bon ki brio ipa ina ka jala ka jungi sisya isan ay pag brio jungi kia tuit siya bakum kita bet siya bakum kita tentang la iba la yo away ta mut baro la kwa next time mo siyo sa teka ta Kaya tanong, kawero ka di ba kimbunot tapos to? Kimbunot, manpulot. Kaya kata ko mo fi yung fi mo, gusto na, ba, dakila abet lay siya kam jong blay lay, ka nolong ka jingkar ko. Rayban warapat siya kam jong blay kita tunom, kita benut te. Rayban pelot pat agi to te, kam don ka nono ka jing tunom, ne kam don ka nono ka jing benut. Tadaw ka debek ka jing syak syukur te, hakata ka jim ka jongki. Kani kisngi am ki kwa bet ya ka besok. Kumba fi ang mga pastor ba, kim kwa ban tray ban penmisap. Ki kwa bet easy payment te. Ki kwa ban syong ban pelpuar, easy money ma. Kabagi ang, ki kwa bet kata ka easy money. Kim kwa an pelut, ya kata ka sep man ki kwa ban syong tu. Ba kita don me ka ni ka jing temu te, ba ki lek kai kin day ban job bet. Katari ka jing syak syukur, ha ka jim ka jongki. Bar kim da benut iru te, wala hayeng asam ki i ka lok, ki ka duna, ki khon ki duna. Rai tang naman ta wala biang yela DM, kim kuslay shoot naman ta ki way. kidan ki bubu aj om tang ha kiat ri bubu aj wala ka khalai ne Kadi ka jimbuat je mo. Kadi ka jimbuat je kata ngala man ong pi ka topik bang ye kren kadi ka sini jimbuat je. La buat kiat ne buat drops ne buat khalai ne. Nama rubriu ha bu khalai uklet ke yeng ka sem ujak miet. Wala da umdan ne ka pisa udilut. Uang beli la dang job ngasa tit biang. Teng buat ika baka kanong kenti bu yo udilut. Ne ong tang u te karo kale ka jui ki bobon. Sakani ka jala jungi kan thairu ki bele kai khalai ki bele khalai dei namal kata ka basosi bangi jot da bangi ai ayu ki khon jungi katai te jingi kai ka bu aj kiat bu aj drugs bu aj khalai bu aj kan thai kata ka ba penjat ya kalong ye dan ki beri ki blai te rei namar ki dan ki parlok ne dan ki briu ki ba ki sungu jan kisung hado kata yang bagi klat no ban je lagi yang ban no mo je lagi jong ki khon ki ti ban je lagi jong ka tengah nomor ba ki sungu kam sungu ban ye kita ki perlok ki ba la ban penjat ye kalong yang kalong sam jong ki klat ki jamiat ki sungu ba se ha kata jing bu aja kini ki lai tali bagi klat ye lagi jong kalong yang kalong sam badeng ta kwan ra shibun ki jing kiwan ra ke jing pai ke jing pra ke jing jot hiru Mar kani ru ka be ka jing mai kani ka jala ka jongi. kap Ya kini ki pa pateng ki menang wan gen. adai Ka ka jing ma ka ba ka kraw ke ba. jing ma mentah ka ba kan jado bat ka ap ru
ya ke jing share kai ke babam jukut hadu jok ding. Babun sen kim suthu ya kata ya sto. Ya kata ka jing syukur te. Bagi dang mut bet ba ki kin ya sa akan ka perthai te. Long kim pet te ya kata ba kham shikmat shishu. Ngamong we kim perkhat baki sa halefi beri ubadi upan khate te la ka jong ka jing upan khate kidan pang ngir badi kidan tu baklem di ba ya pang Be apa? pipe teng we di arta yang juar babon dah kiklat lut gi ke barok bat fitip teng susi ban par lagi kiklat ban pe kedur la jong po yet ta pe kedur la jong sa la kala kim itu la jong kadon gue kentien ke ong kani ke slow poison pis den pasti em piap mentah-mentah pidi iga bi mentah yap hari kani ru em kadi ke bi hari kam meniap pim mentah hari kani di ke bi bakam krau pat bani kitu ke bi peniap mentah lamar boleh ubriu bebuat em umdei bu peniap tang ya lede upeniap ya ka long yeng ka long sem mut ka long ki khon yap kata ka di ka bama palat na tedei na mata pi bebuat khalai ru kata te upenjot u khalai ya lede ha kata ka jing khalai am ubu sendan ya ka thong jong ka long yeng la jong dei na mar kata beling ikren ya kane ka bentam ka bible ka don ni kane belai pangim kwa baka yeng ka jong pi kan jot yo don na pi pe pi yo ya ka di ka jing chia ha ka yeng ka jong pi ngai utrai un pen kala ta ya kata pediang ha kane ka si kane ka tien kala ka bamot pai ada pi de kan thai ne pi de shin rang ha kane ka po yo pi de bangop ha kata panbor no belai ngidon hang ni ban selok wan ni kendo ini selok ni pi ini ai ne ka tien sebeleng ngitip teng ka men sim ka klan ka dok ka tolot pi la persyang ban e pi mla da ka bor la de ta ada ka bor jong belai on la bet don kam ka jing IT lot don kam da ka wei pat ka jigbut ka ba scam how try thau thmai ka jingmut jong pi de kata tin jong try ka ong station nong room nong ka ba khat ar khat ba ar hap thau thmai te bangan mut no ka jingmut ba thmai ngasko ha ni ka por don kiru rong ba pet ha ka ni ka por pet ge ba pi le pi rai ban di be pi di pi dang di man ta pi pet perkhat ge ka ba pi le ka de ka ba de mo try ong ko khon nga iet ya me kelak bamat Philip da ka bor de umla da ka bor try fin la ngini duai mo pastor ni ka por ngini le ya ka bangini duai ngitip kini di topik ka bakado ngi ekran ha kani ka singi sapang kani hoi kidon bon ba ki mat ring sngo kani di ka mat ka ba ngini penkut ya kani ka jing hi ka belai ka long yeng ka jot ka de na mar ka kani we per ka daw ba kani ka di ka daw ka ba kham kong san ban kita ki we ka jing buat ka wanra nganong ipi ya ka jing jot wat buat kiat wat buat drugs wat buat khalai bat kum juro la yaban wat buat kentai wat itanat iki kentai de ki we namar pi blai la kor khu ya pi da ka long yang wat ris ya la ka jong ka long yang kat ba pi dang samla pi nong an le ka we pet ngi la yo i ya ki babon bat pi ru pi la yo i babon ba kum no pat dala teman ki wan yap hayeng kur kim dan mano ba pet ki don ki kon dan mano ka daw balai namar baki sakut hakani ka jing buat like no nakata dap no do men sim ba khoi ngini le ya ka ban duai mo pastor ngini IT chapi pila ban dalam pastor hani ka por se ki jing duai Terdin ta kwa ban ong ifi baga kiat kam de ka jubab la fidan ke jing susi ke jing kuslai ne ke jing sha nyoben ne fidan ya kata ke jing sngo marwai pi sngo melung haladi ka kiat kam de ka jubab Terdin ta la fidan ki bakum kita ke jing sngo na kwa ban ong fi uparlok bhajan e di tang jisu kam de ka kiat kam de ka khalai kam de ka kentai kam de kita ki ek chong ne ka perthai angai finda di ka badi na ka nam dan jing hon ne ji im jong fi to dai dai kwa ban duai ba ka jing di ka bisi sha u jisu ong ka nong samaria ong la fa yo di ka ta ka bangangan ai pa panam sliang shu la no ro ba ka de ka ta da fi yo di yu trai ka jing im ka jong fi ka long ka jing im ka badap da ka jing hon ba da ka jing kemet Inde duai ni ka por ka mata. Try ni ka por ngi aingu ime ko pa ni ka por ka ba kodor yo ngi yo banya kren ya ka ni ka tien ka jome ko try yo banya merging mut ang ni bang ya kren na ka tien ka jome ko try but la ka long ka ba kendiat ro ngi ngai ka long jingker ku but dengan duai na ka mantani ki kon ki jome ko konrat ka duai na ka mantani ba nga duai ko try nam dai ni kong try mi isen ay ki ko try ki sha te ki sha ko ma ka kiat hang ni ki jingbu a ki ba harukom nga batat igiti ki bor ge jingdom ba pipin long ki bru ki ba lai lui
how try bang nget dom tagasngi ki barok kin jalong thamai nget dom tagasngi ki barok kin pen kelano shisha utrai pen kelai taga jing em ko jong fi bat ya taga jing em ko besha te sha ko taga jing em ko besosi jing em ko kusulai ka jing em ko belong merau kan light no pefin long shisha ki brew ki jong blai ada nget ada duai ada kerku ada studio ke jongi barok ki pastor ngi menjor lang utrai uit ya fi bar udan ya ka bor ban pelai luit ya fi ka sengi try nga duai man ai ka bor ni ki khon try de mame ko kuna ban ai ki ya kata ka jing em ka bathamai na do man daga sengi duai nga da kerku blai thau thamai glong ying glong sem thau thamai me ko kunrat try yi ni ki pa ki kme ba ki khon ha ka teng jisu nga duai ai go amen amen ngai try nang ai bor ya fi bagade ka tan ko am pe kan mau ya fi o blai ai fi ya ka bor ba fin rai the power of choice pakum juru ya kata ka willpower ne kata ka man bajuat ya ka ba fila ban kentaj ban ong em ya ka ne ka jing sneu ka ba pen sneu ya fi om tang ne re ka bala penyap ya fi shibam jukot plain ka khu fi ban nget bingi ne su e ni su buram ya fi nget utran ka khu fi ne do man ta ka sngi ha ka teng jong jisu amen